Ka jing play na kitab jing start ka lenong balai ka record ka baning kong adu bakandai. Henry ki mensiam jeng kiru hok ki don haka kati ublay bat kenom syam jing sas TAA haki khmat jeng ki babit ki ikum ki balayam bat haba ki klan latharai ba ki jenjar wat ya ka jing lek no jeng ki lanyo kum ka jing jon pause ki suk panban haba pek ki briu i kum ki balasya penshutom panban kidap da ka jing kermen ha ka jing bomyap kilasya tenju kendiat kensoj Henry kin sayo ka jing bha ka babun namaru blay endaw la tenju eki ula syam bakilong ki babit ya uhi komya kaksiar ha ka pajuaw ula perang eki bat komya ki jing kinya bala terwa ula pediang eki endawan bisyari ki kin sap pernai bat ki sakanthi kum ki phalia ding ha ki ding khong plang kin sa sanshar ya kiri bat kin salong ken rat halor ki jaj ben riu bat utrai un salong us em jong ki junam kito ki bashania ha u ki sngoto e ga jing shisha bat ki bas kham jinget kin ye ne bat u ha ka jing e namar ka jing ai bat ka jing is ai ki dei tang ya ki ba ula jit u blayu up sumar ya ki ba kho jong u kaktien jong utrai kasam ba ar phulai utrai ulong unong sharai jonga ngana kerdu upentia ainga haki deulan ni bajarngam uyalam yenga harut ki basngam utrai ulong unong sharai jonga ngan kerdu upentinga ni kimen sim jonga uyalam yenga ha kilenti kahok kumba ula kular utrai ulong unong sharai jonga ngan kerdu wala nga ya ka them badum yong ngit ngam ting jingma namar medon bat nga uding du ding sharai jong mi upen singa nga utrai ulong unong sharai jonga ngan kerdu mepen kre jingba mi nga khmat kinong shun jonga mepen sle ika kli jonga da ka umpniang ka khuri jonga ka shlei utrai ulong unong sharai jonga ngan kerdu shisha ka jing bha ba ka jing isbon kin bot yanga baro shlenter ka jing em jonga bat ha ka ying utrai ngan shong ji shi junom utrai ulong unong sharai jonga ngan kerdu ka jing puli na ka shiti jong u Paulus bakhoj shaki Kristan harom kalenong ba Henry ka dikhot ka balai hadu bakhandai Pemtep mo bayangi baro ki balapen baptis o Christ Jisu lapen baptis syaka jingyap jong u da ka baptis mala tap lang yangi bat u syaka jingyap bakumbau Christ lami pahat na ka jingyap da ka buram mukpa ngiru nyendop em da ka jing em bat mai na bala da lapen Yesu lang yangi bat u ha ka jingyes riem jong ka jingyap en pen Yesu lang ru kumju ha ka jing me pan ngitip bayau beriu berim jongi lasak nartna lang bat u ban pendu no ya kamet bapom bat ban om sya te merau syu ha kapom naba uta ubalayam ulalaj na kapom jela dangi layap lang bat u Kris nginget bangin sa imru rengkat bat u ngitip bau Kris namar bau lami pat na kajingyam unom yap syu kajingyam kamdon bor syu halo jong u kaktien jong utrai kajing puli naga gospel bakhoj kat kumu Matthews kalenong basan kat khot ka baringkong hadu bakhan ar habau jisuli yo i ki pai ba ula kieu show lum bolo shong hangcha isnran jong u kelayalum saudong ya u Deulas dang manhika yeki suki baduk ha ka mensim na ba ka hima beneng kalong ka jongki suki bayam na ba en pencengen yeki suki ba jamnut na ba kinyo ika kendeu ka syam
Suk kiba tangan bat basliang ye kahok na ba en pen kadang ye ki. Suk kiba isen ay na ba en isen ay ye ki. Suk kiba khoi ka do not na ba kinyo iyo blay. Suk kiba penye suk na ba en khot ye ki khun jong oblay. Suk kiba sya ban bain na ka benca kahok na ba kahima beneng kalong ka jongki. Suk mapi haba kintem bat le benye pi bat kin kren thatrong harukom persya ye pi na lor pilong kinong bot jonga. To komen bat to risa na ba kabainong jong pi ha beneng kalong ka bakraw. Hakaju karukom kilale benye kinong ithu lupa kiba haswa jong pi. The Gospel jong utray.